leh me? I Susi i bun jingmut jingpyrkhat ba. Em lei lei ra me. Te mo ngi thuh leh mo dus ruh, me tension ïa u kumne. Em, em lei lei ra, nga shu sngew shitom te ka daw. Oh kumta, me shitom shisha ne me shitom kai ne? Me, kynnoh me, lada mem ngeit te. To me nga ngeit, ba nga wan khnang shane ruh ba nga donkam ïa me hi te me. Donkam ïa u, to ong me. Da nga ong ruh mem lah re namar me shu shitom kumta te. Te mo shu ïathuh beit kaei kata. Mut ong kumne me, mynta ba la kut exam te nga mut leit noh shnong. Lada ba mem shitom te nga mut ban ïalam kai lang ïa me shnong me. Te ba me shitom kumne te ngin sa leit pat kawei ka por. Ba kata kit me, ngin sa ïaleit pat kawei ka por ma. Ka biang kata ruh. To me, sa dih dawai bha, sa sumar bha, khnang ban jem kloi noh. Nga la dep dih me mynne. To don bak me, ban jem kloi noh. Te mynta, katno sngi leit sha shnong? Nga try haduh da ïoh result syndon me. Oh, biang me. To me kata nga shu kwah ban thuh me me, ba ngan leit noh shnong. Jingshisha kwah me ban ïalam lang ïa me tangba ym lei lei me, sa leit pat kawei ka por. Hooid to me, sa dang leit suk. To me me ruh sa nang shait nang khlaiñ bha noh. Sa kynduh pat leit mo. To. Bye me. To bye. Ha ka jingshisha, ngam kwah ban buhrieh ne thok ïa u paralok ba nga ïajan eh. Te ban leh kumno? To ngan sa ïathuh pat ha kawei ka por.